kasur Paidbah Hynniewtrep kembali ke kynhun iatreikam lyngba ke whatsapp group mynta ke sngi ke khat tarik Risaw ke Iakynduh yo presiden ke UDP Bah Metbah Lyngdoh ban leit jingdawa kiba ke leit nongialam ke PDF kine ke sngi baladep nongialam ke kynhun ke leit jong jingpynsngew Paidbah kumjuh jingiapynbeit yo pot usam ke jingpynrung ktien Khasi khyrnit ke phra kabil jong ke jingdawa ILP bat kaan kaba iadei ke rukom khein jait jong Khasi Sin ke banikong ke bangi gerpat lyngba ke bor ke jungpi lyngba ke platform ke jungpi bat ke bangi persgo shop Paidbah bat la syai jisngi ngin syong ke meeting ke bagerke nak kaleng jungi bangini perkat ke ai bangi de banle halo grane dire tang ke cingkwa kalau jungi ka cingkwa hi ke jungi ke lomba nak kaleng cung ke bunor dei man syai lamba kala ya gane bat ke sokar kam dei syai lamba kale bat kiwei ru de gijat bendeu kem dei man syai lamba kala halo gane handai ke dei ban penek ya ke syong sai ai ba kasuk kesanyikan wan katrek kertak long hendak ko mengolong mana syakmat pada baki de bentip pada ialah kecong ke hok nomor ba dawe pat ubriu un melaban lek kurak huca ya kan ying jong ki pat ke jikren kilong be hakitu gi isu ki bakong sone ya ke cak bendriu he ke ktien Khasi ke ILP ke border issue bat ngiri yo pani wai phangru habari bat ke ST status ke belum gundrum kenam hande hapo ke jela ke jungi kabangi kuat bahkan baik kum bahkan depan lo. Te angni ngeli keren but nagalyang jong ke parti UDP kelapan pau bahkan iki interest but nilai iru nilai yachak mat ban pesngau sosiam but nagalyang jong iru kum ki Paidbah apat nginang pressure om tang ke parti UDP le borok ke parti kenang bahkan ke jing angnut jong Paidbah bajong ke Hynniewtrep kat ulong no menta ke kenti but kham kloi kat bala. Te Henry ke basusi pat galong ba happening gini kecil lenti ke bandar kalian uji kum Paidbah jung ke Hynniewtrep ngira persyang ban penyeteli ban wara ya ke songsuk songsan hang ne pok jala ke jini ban ha ke cukupor lakatus nem ngilai i ya ke songsuk songsan om tang ke jala jini Henry hak ni ke marjan bat ka samro hari susi pada don na pedeng ki kynhun jait benreu ke ba lesi ke dei na ka jait benreu bengali kila kiba don ya ka chitmu ban wara ben ya ka huri ura hang ne ka jala ka jungi pat kham tam e ban wara ya jing shuru jat benriu kat bangi dang penkre ban penbiang ya uput usam maki pada mandagi sim kami nang thina boda he tapo ichmati begini ki lainut kibriu kiba dei kiba shong basa kiba le business hante po bhalganj maja isyala kita khadru ki badan member lang de kum doktor streamlet komputer baksan ong jobat ki ngai shom at like lik jelang par imat ide ini ba la dei kapor ba kandan of political will ban penbeit ya kane ka benta ban kong ha ban penbeit ya ka presidential order ka khandai spasan phau ka bala lesi ka longkum ka jelam bakala habangi ya khein kita ki schedule tribe ki badan pok ka jala ka jongi ban kong ki indigenous schedule tribe kita ki kriam penar boy war maram lengam idai ki pai kasiwaya kare ban kumta om de kmoishu bar bar pada ngi bugun ba ki list of schedule tribe ki bala don ngani ka thup kerteng ka khana spasan phau ka ba lesi rashu wanra nadu kapor khana spat nyufuar bangyo ya ka jala ka jongi nadu kapor don repet don ba khmit bnia ya kare menta te nagalyang ke jongi snyo don kamba kala dai kapor ka state government ke jongi ban pei pnya bhai kane khang ba krum dan kanu ka jing pakala ha ki por ki brangwan ka ba ar pada kalong ba ngimla banlen kalong ka ha pa ha syai ha ki kor kabor ngi yo iman ka sni ba ka don ka jing sim ka bu ka jing pendon kamba kala ju ki break bombay ki tribe Khasi ya ka status Khasi ke jongi hanya pok jela ke jongi da ka ba le affidavit da ka ba shushim jat klam ka rukom ka badai te ya kane na kaleng ke jongi ni la pensneu sya presang na ba jong ka UDP bakal ada ka por ba kandon ka jing perking ka ba bnia ba do kata ta bang ila kedau ya kisau tuli ki city ki ba lawan ka Ministry of Home Affairs nadu ka khandai spa nyepusan hau nyeu phra puar ba khandai spa phra kini ki city long basai kerar ba kila tho ba nadu ka Ministry of Home Affairs kila batai ba ka don ka jing sim kabu jong ki puri ki bomdei ki schedule tribe ya ka kerdan schedule tribe nadu tu ki sinem ki ba menshwa bala dan ru ki kendon ki basai bala tho auto city na po dali nang the ka bala batha ya ki schedule tribe issuing authority ki kita ki kendon ba ki ban board aba ki ai ki schedule tribe certificate
lagi babun ki kendon ka we kendon wa khamshai kalong ba unu ubre ubam kha hakatua tribe ban de usul tribe lani pila ban kam ya ka kategori usul tribe tang by birth du kumoi shu te kani ka siti bana po MHA kila tho shai kra ru ba ubri ba wan na ka we ka jaka na ka jala ban wan kam ya lani tuno ya ka ba jong tribal jong ka jala meghalaya hang ni te ka mun ban sim ya kani ka ban awili ki benefits usul tribe tang ba phi migrate chawai ba ka jala manga ngari Khasi tribal Khasi yang ni hapo Meghalaya but ki benefits ki bangari bangala ban sim ki dei tang hapo Meghalaya ngamla ban sim ya ka spo Mizoram spo Arunachal Pradesh ter by marriage ru la khang ba ngin claim ya ka shirul tribe unu ubri ube shongkha bat ka briu lani ubri ubam dei shirul tribe hi sujunam ban penkut bori de ore shirul tribe te nakaliang ka jongi ni sautu bakane ka deka ka benta ka badan tang bat ka sarkar hi lamba ki nomi khmat ki jongi lamba jong chief secretary ka bangin sa air ka jingtho bangin batai ki benta ke ba kham karpang but ngi kwa nakale ka jongi ba kandon ka direction ka ba khlan ba nakale ka government yakini ki Shirul Tribe Issuing Authority ba kimdei ban kini ban binya ba bahkan nukulenti ki isu yakini ki Shirul Tribe certificate nang ba kanum dan kuno ka jinga penurkam bakla daki reusum kabu